Hadien ba la kut ka tarik jingshim shuti u Vice Chancellor jong ka North Eastern Hill University, u Professor Prabha Shukla, kaba 15 sngi, na ka daw ka jingïakhih ki samla pule jong katei ka skulbah ban dawa ba un hiar shuki kum u Vice Chancellor namar ki kam be-aiñ jong u. Mynta ka sngi 2 tarik Nohprah, na ka liang kitei ki samla pule kiba don hapoh ka shatri jong ka North Eastern Hill University Students Union bad ka Khasi Students Union NEHU Unit, ryngkat ki nonghikai jong katei ka skulbah, ki la pynlong da ka jingap ha khmat gate jong ka NEHU bad ha khmat ka jaka ban rung sha ophis treikam jong u. Bad katei ka jingap jong ki ka dei ban pyrshah ban ym ailad ïa u Vice Chancellor ban rung sha ka jaka treikam. Hadien katto katne, la ïoh jingtip ba u VC u la bteng biang ïa ka jingshim shuti jong u sa kumba katto katne sngi. Hynrei kat kiba dang ïaid sngi, ngi sngewthuh shai ba ka inquiry committee ka dang ïaid. Bad kumba ngi ïa don mynta ngi la ïalum baroh ki samla pule ha kane ka por. Ngi ïa don ha kane ka jaka ka gate 2 ban ïeng pyrshah ïa une u briew ba un wan rung biang sha kane ka skulbah jong ngi. Kumba ngi tip, na kumba ngi la ïa kren naduh ka sngi kaba nyngkong ba ïa une u briew hi da long kumno kumno ruh ngin ym pdiang shuh na ka liang ki samla pule. Te kumba ngi la ïohi ruh ba na ka liang Mawlai Town Dorbar ruh ki la kyntait ïa une u briew bad ngi dei ban sngewthuh ba ka Mawlai Town Dorbar ka hap hapoh jingpeit jong ka Sixth Schedule, kata ka kino kino ki dorbar ki dei ki constitutional body. Bad ngi dei ban sngewthuh ba une u briew lada u kwah ban wan rung be-aiñ shane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka jaka ka jong ngi, ka dei ka jingbym kheiñ snep ïa ngi ki trai jylla, ki trai muluk. Te na ka liang ka seng ka Khasi Students Union NEHU Unit, ngin ym pdiang da lei lei, da la dep ne naduh mynta ka sngi, ka sngi ba u mih na kane ka university, ka dei ka sngi ba khatduh ba un don ïuh kjat ha kane ka university. Te na ka liang ka jong ngi ngin ym pdiang shuh ïa une u briew, lada long kumno kumno, kano kano ka result kaba mih napoh inquiry committee ruh ngin ym pdiang shuh. Te ngi i ba ka don kata ka jingpyrshang jong u ban wan jabardasti hangne hapoh skulbah, kaei kaba phi don ban ong halor kane? Ka jingrung jubor ka jong u kumba nga la dep ong ba katba ka dang ïaid ka inquiry committee, pyrshah ïano re ïano, uta u briew un ym lah ban join ïa kano kano ka office. Te ka jingrung bieit jong u ka dei ka jingpaw ka jinglong riewkhlaw jong u bad ka jingkwah ban ïuh roit bad ñion beiñ ïa ngi ki trai ri trai muluk, khamtam kiba dei na kane ka thaiñ ka jong ngi. To ïoh ba la leit, lyngba ka lad khubor u ong ba une u Professor Shukla u ong ban wan join biang kane ka office, kane North Eastern University mynta ka sngi, ta ka long ka 2 tarik December. Hynrei pynban ngi na ka liang ka jong ngi, ngi naduh ka sngi ba ka la lait hi kato ka notification ba u ong ba un join, ngi la shong hangne ha ki gate kiba pher pher, naduh ka gate 1 haduh ka gate 6, ngi la shong ki khynnah samla pule jong baroh kane ka university, kaba ngi la buh kiba pher pher. Te kumjuh mynnin ka janmiet ruh ngi la shong haduh mynta mynstep. Te mynta hi kham shipang khyndiat ngi i ba kata ka jingshim shuti biang soh 15 sngi na ka liang ka VC. Te mynta hi na ka liang ka jong ngi kyrwoh kyrshai ka long ba ai ba un shim kata ka shuti haduh tad ba u la kut kata ka term ka jong u, lane un mih shuh na kane university. Hynrei na ka liang ka jong ngi hi ka kyrwoh kyrshai ka long ba da lei lei ruh ngin ym ailad ïa une u Professor Shukla ba un ïuh kjat biang kane university lano lano ruh. Te kum phi la i hi na ka liang ka ministry ruh ki la extend ïa kato ka sngi ban ong ban halor ka inquiry committee. Te na ka liang ka Shukla ruh lehse don ha kata ka inquiry te kum phi la i hi une ruh shim shuti kumba la shim, kumba la ai na ka liang ka ministry hi kato ka inquiry committee une ruh thik mynta hi kito ki sngi ba u shim shuti ka long thik ka inquiry committee. Hynrei ngan ong ïa phi kawei ruh nangto kam dei, kam shym la satia ka dei kaba dei ba u thoh. Hynrei naduh ka por sha ka por ki shithi kiba pher bapher, ka jingïakhih kaba pher bapher ka don university, kata baroh khoit ngi lah ban nuksa. Hynrei na ka liang jong une u Professor Shukla u long beit uba adamant, u long beit uba leh donbor na ka por sha ka por. Ym shym la burom shuh ïa ki trai jylla ne ki samla pule jong kane ka skulbah. Te kumta hi na ka liang ka jong ngi na ka por sha ka por hi ngi ju phah kita ki jingujor, hynrei ngi i ba ym shym la don kano kano ka jingtrei. Te mynta ruh ka kynti ngi ngeit skhem ba ka komiti ruh kan phah kano kano ka respond kaba biang ban ong ba ym dei shuh ban shah ïa une u professor ban ïuh kjat biang ïa une university. Phi i hi peit katne ka jingïakhih jong ngi naduh ka sngi nyngkong ruh ba ngi shah thngan, ym shym la don kano kano ka jingwan approach na ka liang ka jong u. Hynrei u la sngew hadien katto katne sngi la da la ïaid san hynriew sngi u la sngew ba ym shym la don lad shuh, u la pyrshang ban ong ban ïakren ban compromise. Hynrei naduh ka sngi nyngkong ba ngi phah ïa ka jingdawa u shim sting beit. Te ka daw na ka liang ka jong ngi poi haduh kane ka kut ban ong ba ngi hap shah thngan bad kumjuh ba ym shah ailad shuh ïa une ba un wan rung ha kane ka university. Kumba phi la i kane ka jingïakhun jong ngi kam dei tang namar kane ka jingïakhun jong ngi kam dei tang namar ki samla pule ïa kane ka kynti. Hynrei ka dei namar ki pateng bad ki khun ki kti bad ki pyrsa ki ban sa wan ki jong ngi ha kane ka jylla ba kin ïoh kata ka jingpule kaba biang bad kumjuh ki infrastructure bad nadong shadong. Ki sienjam ki. Ka term jong VC ka kut ha u snem 2026. Te ki sienjam pat ki jong phi kiba phin shim katba ym pat weng ïa u VC na kane ka skul bah? Na ka liang ka jong ngi hi katba dang ñiah kato ka komiti ngi ngeit skhem ba kan don kano kano ka respond kaba biang, te ngim nym shim kano kano ka rai. Hynrei ka kyrwoh kaba shai ka long ba ngim nym ailad ïa u ba un ïuh kjat. Lada dep kata ka komiti, katba dang ñiah kata ka inquiry committee ngim nym ailad ïa u ban ong ba un ïuh kjat ha kane university. Kaei kaba phi don ban ong? Haba ïadei bad ki classes ngin sa shong shi pyrkhat shibit bad kine ki nihta, ha jingdon ka ki SU unit bad kumjuh kane NEHUSU, ngin sa shong pyrkhat bad ngin sa ïarai ha ka meeting pat kaei ba ngin shim ha kine ki sngi ki ban wan katba u long shim shuti. Kito ki shuti kiba pher pher. Kaba nyngkong hi dei ka sorkar jylla hi kaba ai security ban ong ba un mih na kane university ba un leit sha airport ban un leit pat sha jaka ba u don mynta. Hynrei pynban u la beiñ ïa ka sorkar jylla bad kumjuh ïa ki pulit jong ka jylla kaba u ong ba kim biang bad u la pan, pynban u pan ka security na seng, na sorkar kmie. Te kumta hi ngi pyni ba une u briew wat la da ngi ïarap na ka por sha por, da ngi ïatrei lang, da ngi pyrshang ban sngewthuh ruh, une u briew um sngewthuh. U pyrshang beit ban pyni ba ngi duna bad ngim long kiei kiei kita, um kheiñ snep ïa ngi kum kita ki briew, hynrei u pyrkhat beit ïa lade u dei ba halor bad u dei beit u briew ba dei. Hynrei kumba phi la i hi katno kine ki nongïakhih hangne naduh ki NEHUTA, NEHUSA, ki MITA, ki KSU, NEHU unit, NEHUSU bad ki kynhun kiba pher ba pher ki pyrshah juh ïa une, hynrei ym shym la don kata ka jinglehrain ban ong ban kubur ïa kata ka jingleh. Hynrei u sait khuid beit ba u dei uta u briew uba khuid uba biang bad ym shym la don kata ka jingjynjar. Hynrei ban ong ïa phi naduh ka sngi nyngkong ba u join hangne ym don hi da kaei kaei ka kam ba bha ba u la leh. Hynrei bun tang ki jingbakla, hynrei kata ruh ym shym la kubur na ka liang ka jong u.